Ka Bright Boys Core Sport Club ha ka South Jong Chileo ka apelong ka jing rakhi mariang ta ka apelong ka jing mare marathon bar ka jing tungding ha po ki dong bar ki kentot jong ka ne ka shnong Kor ha ka ne ka singi la sakhi ka jing shementa shirem na du ki hebret ha du ki brasan ya ka ne ka jing rakhi ya ka singi pinne mariang la longkong san du samla rang ba jong ka ne ka shnong usamla MK thaba bala sunra lang du rang ba dong kum usembur kongsan 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Mana? Iki. Dah sekolah mana dah sekolah Fima? Dah. Kas ni nak pergi? Kas B. Marek fi 1 kilometer sin marek step mau we mah. Mari. Marek step fi. Bungan dembeng ke jingalak. Reka yang pendang marek mak ang pendu marek siu. Marek baik fi. Mana ba ya be na fi sana yon ya marek mana? Ya be imai. Dah hukuman mana hukuman majab. Hukuman nah. Tak boleh si be. Fikir tang fi mana? Sonika. Sonika. Nang dah sekolah fi. Dah sekolah fi ana? Terima kasih. Lada embeng kana kajing mara ang pendang mara mau we mah. Mara. Mana be be na pindan mara di sana. Mana be be? Be ikong. Ialam naskol. Ta bungan embeng kajing mara ang pendang mara na mara step mau we pan. Mara step. Tak boleh si ben mah. Kapor Boys Sport Club ni na kapor ni day ki ba jualam ni ban promote ya ki kena ki badon sap mo ni sim kalat ka kabu ha kata rukom let's say yo don na kaliang kiwei pat ki nong yalam ki badon ha po than jongi ada pidon kam kajing yarap lani kajing kersan kaliang Kapor Boys ni kloi ban yarap ban kersan epi kamtam na kaliang jong kisamla mo ki balabun ki balangop no ki jing lai kai games bo per bat kunjuru ki balangop no ki jing di penbuai bat ha ki wei pat ki kam sneu tenga ku ban ong bat pen pau ne ngaru wei dei na ki nong mare jong kami klia mo la ban ong nam da dei than muta ban ong utau nong mare balas lem kum tu wei pat re ngalas dang ka jing mare jong ngalas dang na du lem arja khat ar dan nak kalian jonga aku abang pau ban ai kawai ka message baladangi ni don ka jing temu man ketil la ni ban yarap lem ya ki paradong ki prathan ki jongi kena de ban wan ban mi khmat nang baki wei ru ki nyom sim bad ka juk ka poru ngakerpat ya gitu ki ba kamdon kam emma makin kersan lem ya ki wei pat namar ba kumhakan ni kapor bun ki samla kila sujano ngani tu ipi bun ki samla jong katain reward jongi ki bapau ba ki jin lai kai football ki wi pat ki sport bo fer kum ka jing re bom don no yalam kila sukut no ngakarpat ya pi ki nong senong jong katain reward ri brok wei bapin ya ai ka ketika mon ka ketika diang ya kum kini mo ki samla lani ki temen ki bodon sam ko bun nangi boong bangilai don breu ani ngilarang ba kila sudu no nganong ipi kawai pe kamirikom ka don ar langut ki kun rei kamdei ka breu ka basong hat ka basong kiti rei ka dei kawai na kilong kemi ka ba ai musim haka jingsngo hilai jonga te ta ngakerpat ya ki long kemi kilong kapa bakin yarap lem ru ya ki kun samla habe dei bat kini ki jat jilek kai kamtam hane pothan jongi ba kila sedang bandu no ba la dangi pej nakat hanyri war menai pong ba ki bar la kai football dangi pej pat ki wai pat ke judge la kai ni ki duna ba la dangi pej ki jinya mare la se ka atlet ne ngin pej ka boxing ne taekwondo ne ngin pej ka yu la sana ka kaleng ka Bright Boys kadan nem ki sinjam ban yarap ki samla ban kente ha kana ki wai pat ki jinya la kai o metang football ba ka marathon na kaleng ka Bright Boys ni ai ka ketika mon ka ketika dia namar na kaleng ka Bright Boys bunsen hingi ngilas dang ban affiliate sibuk kum karon mikalia kadon hapo karon mikalia ngila don ki ngalam ba fer mo
Nak sedang menyesib kena meneu tu kena ubajok udai nak kaliang jongka ron miklia. Udai na po dong na po than jongi te ngakermen ni balada wan mi sakmat mo kumbita ikulai banya trilang.